Kumno ban edit kumto. Nyngkong leit sha Photo Room. Leit wut wut. Khlem pynslem. Te wut wut. To leit sha Photo Room. Nangne phi lah ban ïoh free na Play Store. Ym donkam re ban download na Chrome na Google ei ei. Te to shim beit kato ka building wut wut. Beit shim to wut wut. Te remove background wut wut. To la dep remove de. Nangto sa ai transparent. TRANSPARENT, transparent. Da la dep ai tu transparent. Sa save. Ai export ban save. To. Peit to la exporting to your device. Dep nangne, ka la dap nangne. Sa leit na u app Alight Motion. App Alight Motion. Alight Motion te phi hap download na Google Chrome. Phim ïoh na Play Store te ym ïoh. Peit to ïoh em to Alight Motion. To Alight Motion. To sa ai beit uto sign plus. Ïoh em to sign plus ba hapdeng. Beit uto sign plus, click uto sign plus. Click. Te kan sa mih kumne. Te nangne sa ai beit ka ratio kumba 9.16 to kan. 9:16 to. Te background pat ai green. Ai green. Te ta sa ai create project. Ai create project. To, te sa shim kato, sa shim kato ka dur ba dang shu dep remove background tang. To, PB Police Bazar, Shillong Hotel. Nangta hangne peit bha sani jai. Nai ai re shuwa u effect ei ei. Nyngkong ngi hap draw shuwa. Peit tu effect ïoh em. Te nai ai re shuwa u effect. Te nyngkong leit shuwa tu ba la click. Te nangtu ïoh em tu vector drawing. Tu vector drawing. Te nangtu kan phi hap draw. Draw nangtu na screen ba thoh swipe here to position next point. Then tap here to replace, to place it. Te nangne phi ïohi tu khnam ba ha screen. Te ba long kum u target. Suloi tu. Te peit ïoh em tu line. Peit ha kham hajan ai rotate ka screen kham heh ma. Te tu sa ai beit sha tu. Peit ngan draw square kilometer. Tu. Tu. Back noh. Back noh. Back PSK tu. Te sa shim baroh artylli kein. Bad katu ba shajrong, bad kane ba shapoh, peit tu. Ano tu khnam ba hajrong duh, peit shajrong, peit tu, tu. Tu, peit kala kala kumtu em. Nangne sa ai effect noh kein. Ai noh tu effect. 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 Tu ïoh em tu ai add effect. Tu la ïoh em tu add effect. Tu leit beit shadien. Peit mo ngan leit sha tu effect. Effect, effect, effect. Leit shadien, ym don re hangne, ym don re hangne. Ym don re. Don shadien duh. Ym don re hangne ruh. Hangne don. Leit shajrong duh. Peit tu thoh BND, ïoh em tu thoh ABCDEFGHI. Ai nangtu na kein. Bend ba la thoh. Effect bend. Effect bend. Bend. Tu click tu ai beit standard setting. Original bend. Te nangne phi hap add keyframe. Keyframe. Ïoh em tu keyframe. Ñion tu tok. Te sa tan katu ka video kumba 1 second ei ei. Te nangne sa add tu angle ai kumba 30 degree ne 30 plus ruh, 30 tam kein. Tu ngan ai 30. Peit building ka la khlem em. Ka la aïu em. Peit ka la bend em. Te peit tu ngan ai sa minus 30 hi, ngan ai minus 30. Peit ka la bend em building. Peit, peit kumtu ai beit 30 shiliang, 30 shiliang, 30 plus, 30 minus, 30 plus, 30 minus degree kumtu. Peit. Ai 1 second, 1 second. Te peit hangtu nga la ai biang la 4 second de. Te tu nga minus biang 30 degree, 30 tam eh. Te tu ngan plus biang, ngan pynphai sa shane shiliang. Phai bad kamon bad kadiang. Tu. Te tu ngan ai biang sa khyndiat 5 second. La poi 5 second. Te tu ngan tan biang shadien. Ngan plus biang 30 degree. Tu. Kiba la mlien em ban edit Alight Motion ki suk bha. Tangba phi ym pat nang re sa peit bha sani jai nangne kein. Ïoh buit. Buit tu, der buit tu. Te nangne tu ai 7 second peit. Ngam ai jrong re tang kumtu. Tang ka nuksa ban pyni ïa phi leh kumne leh kumtai kein. Te tu sa ai, te la biang tang kumtu shuwa. Te hangne ïohi la katu shuwa te peit ma. Peit ka la khih em bad kamon bad kadiang bad kamon bad kadiang. Tu, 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 to. La biang katu. Te ngin leit biang sa ha uwei pat u app. Te ngin export. Export ma kane ka video. Ngin leit sa u app CapCut. CapCut download na Google Chrome. Ïoh free mo. Download ai beit, download ai beit tu no watermark mo, lada download na Google Chrome no watermark. Free unlimited CapCut app. La don watermark te isih. Te tu download beit u tu u old version best ma. Close. Te tu, tu CapCut, CAPCUT. Te hangne peit shane ba jai mo, peit tu add new project. Ïa em la shim katu building, kane building ba dang tu dep shna na Alight Motion. Te hangne phi add katu ka original jong ka building. Original, original. Peit katu mo nga la add. Peit tu, peit bha sani jai, la phin peit bha hangne ka mut la quit. Ai skip hi re khyndiat. Peit katu, peit ïohi kan katu, katu buh shapoh ai overlay. Overlay. Ai overlay ka la wan shapoh. Click na tu na ka building kan. Tu ka green pynwan shapoh. Tu ka la wan em. Tu la ai overlay shapoh te ka la wan. Te nangne sa leit sha tu remove background. Peit tu chroma key. Chroma key, ïohi em. Nangne na chroma key sa ai hangtu ha green, peit mo, peit ka la long hangtu dei, tang shapoh la wan. Peit ka la wan, ïohi em. Te nangne peit tu ka la wan shuwa shuwa trai. Te tu ngan add hangtu mo. Peit bha mo. Te nangne ngan pynjah noh ïa katei ka building ba shadien kein. Katei ka building ba shadien ïohi la mih double hangtu. Te ngan pynjah noh sha katu, hap leit na uwei pat u application. Hap leit na uwei pat u app. Peit mo, phi ïohi tu app Snapseed, SNAPSEED. Peit mo tu, tap anywhere to open your photo, to open a photo. Te hangne shim katu ka dur original. Peit katu la shim dei. Ai tool. Ai tool. Te ai healing, HEALING. Tu healing. Te healing. Te hangne ngan rop. Rop, REB rop. Te peit mo, ngan rop na ka building. Ngan pynjah khyndiat ka building. Peit. Rop. Ngan pynjah tang khyndiat kein, tang katu ba sha jrong. Shapoh te em pynjah ra. Peit tu. Dang mih tu ba ïong ïong dei. Ap ngan rop shuwa peit, peit bha. Lut da kut video phin sa tip. Pat sa pyrshang hi ban shna. Pyrshang shna ïa ka ïing la jong kein. Best bha. Te tu. Peit. Tu dei. Te tu save noh. Save noh. Tik. Sa export. Te itu thoh export. Ai export photo. To export to. Te to ngin leit phai biang sa sha uwei pat u app, u juh u app CapCut hi. Ngin leit biang hajuh hi, ngin continue biang katu ba nga la shna mynne mo. Peit nga la click katu ba nyngkong. Te hangne. Peit mo. Peit ai na tu na jrong. Click tu, hooid, peit. Hangne sa ap biang katu ka dur ba mynne mo, peit katai. Ïohi em, ngan add ïa katu, peit. Ïohi em katu, katu ba ha nyngkong duh, ha first duh. Peit hangne, ïa katu ngan tan noh shapoh katu kawei mo. Te ka daw nga ong peit bha, ïoh phim ithuh. Peit mo. Ngan tan shapoh khnang ba kan jah noh kein katu ba aïu. Peit mo, katu. Hap ai overlay kein ïa katu. Katu ba ar hooid katu. Ngan ai overlay. Shu ai tu overlay jah. Jah auto. Peit tu ka la wan shapoh dei. Te hangne peit bha. Katu ba jyrngam ba ar em, tu screen, green screen ba ar, tan shapoh. Tan shapoh. Tan ïa katu shapoh to. To, ïohi em, hangne. Te nangne sa leit sha uwei pat kein. Click na katu ka dur kaba ar. Ba pdeng hooid katu. Te leit sha sa ha u mask, peit ngan leit ha u mask. To, ngan leit sha u mask. Mask, peit tu ïohi em tu mask. Te nangne ai tu horizontal. Click na tu. Te sa pynkylla ïa tu kein. Artylli sympriah kti ym der. To. To. Peit na tu ka la pher em. Peit ïohi, peit bha. La add ïohi em. Peit la long em. Te nangne sa peit. Peit tu. Tu ba lai tylli ki dur ïohi em. Kawei ka video lai tylli ki dur donkam ban shna. Te nangne peit tu. La long em. Peit. Peit tu ka la long, peit ngan tan haduh ba kut. Ap, ap, ap shuwa. Nai bakla ra nangne da. Peit tu. Peit la long. Te sa peit bha janai naduh ba sdang haduh ba kut mo. Te tang kumne hi ka video. Sa like bad subscribe na ka bynta kiwei pat ki video ki ban sa pynmih. Sa like bad subscribe na ka bynta kiwei pat ki video ki ban sa pynmih hadien. Khublei shibun. Bye.